Ban ai mensim badru ban penslur lem ya kiwe ki kun samla ban penokam hok ya la kasap kapakidon badru ban kiu shaprang hala kakam. Nakalyang kinong elam ka People Democratic Party umsning konstituensi hapo ka jingalam dau ba Jason S Maulong kumu MLA kathan kilalej ban Pynkup burom ya kasamla Ibapynhun Eve Syiemlieh ka badai kawe na kisamla jong ka Bhoi district ka balala ban wanra ya kanam ka burom hakalyang ka jingkop thai babreu ka barang sukut shen hapo Philippines. Hakani ke program Pynkup burom jong ka PDF layadon langru dau ba biren singkli ubade chairman ke umling CNRD block uba wan prang sim sodar ka nongpo ilaka ka kong Idalin Syiemlieh ka badai ka kemi jong ka samla Ibapynhun lembat kiwe ki rurang ba. Kani ka jing Pynkup burom ya ka samla Ibapynhun kalalong halor kanong rim. Bakalala penwara ya kanam ka burom nakaransan ya kop thai babreu hadin bakalawan haka kerdan baar haka jing kop ya ka Miss Tourism Queen Worldwide arja kapra ka barang sukut shen hapo Philippines. Ni kong yang ai ngoi ublei ba lapan poi yang hadu kani bangan poi haka thong ka ba ngala jubo barabor hakmat haka jing em jonga ka jing thrang jonga kala pen urlong shisha khamtam ngai kublei ya email baba ki henmen para jonga ki bala judan kan lambat nga khamtam haka ni kalinti ya jonga ni kong ba kwa ban ong ba haka ni ka jing ya linti jonga ngala shambun ki jing khamtam kadai ka visa jonga kala shaban hadu sanski hadu sanski ngala don hadeli dangba ka jing yarap de jong i MP jongi badan hadeli jarang khat ba idon mai idu hadeli ata kasni la yarap yanga ban penyo ka visa hakasni ka babot ade hadin sanski dai la poi chethe hakasni ka babot ngala yo ka visa jonga ban ngala le chethe po Philippines Henry kawai pada ka ba pendu jing kerman yang ka ba ar ka dei ba ngala du no ban sim bantah kawai ka competition kawai ka round nga ong bit tharai ngam tikna shu ma ban poi shaga jing jam namar ba ngala du ban sim bantah kawai ka round wala ka taru ka badon hi ki round ki ba dangsa ngala ai buan ki ngala trei kam shitam ha gitu ki round ki ba dangsa ki dangsa san beautifully kata ngaku aban ong ru khamtam ba kengi jing yang ti jo kam de ka basuk bat ngangi scam ba baru hi ki bayan ba treya kandu ka kam shoban yo so jong ka jing job kin sha ya usha ba thar kam ba ong iwe ni ki rang ba mane kubleshi boni pi baru ai ka jing to sha jong pi pila ai hello jonga hanga khamtam ki vote ka ba pila vote ha po ka website social official website jong ka Miss Tourism Queen Worldwide kabadi ha Facebook but ngako aban ong ba hakani ka thong lami hakandu ka banta jong ka jing em wala da kam de hakani ka feel mo banga let banga jong ka beauty pageant fashion show lada ka de hakandu ka thong ru ngako aban ong ba ki kemi ki pa bakin kashan nila ki kun namar kata ka de ka way ka bangi don kam ki samlama ki kun ngako ba ki kemi ki pa ki henmen khamtam baki para kin ai man sim na yeng ke jing kabadon kam tam ha ka jing em jungi ka de na la yeng ma ban scam na yeng la da amdan ka jing scam ka jing etli ka jing ya krishan lam na yeng kaman toy la dangi yo jing krishan na we na ma kaman sim jungi kan khia ben la dangi poi shaban la dangi like haki competition aku aban ong ba krishan la ki khon ya la ki para na ma ba kidi maki mo ngide mangi ki samla kala we jongkari but ngaku aban ong ru iki para samla ba wadu mensim la da fi kwa ban de ke ha jing em jompi ya be shakmat tur be shakmat hi jing e kin wan bet ki bre kin ong bet ba kabam la ban long pe je pi mi kop ba pin poy kata ka thong ni pinam job pinam poy ka thong jong ka jing job wat ai be kita kin shong nong rem kin pin shong ha ka clear jompi ni kin pendu mensim pi henry ai ba kita kin nong ka jing penselur ye pi shu ba pinya shakmat ba ki jing dua ba ki jing shitom jing tre shitom jong pi pin poi ka thong jong ka jing job jong pi tinga ko aban ong ba ka jing em jongi ka long ka balangkot ba man kasni la khate ya ka ngidang ya kasni jongi ka dang ya la dang im le man tai ke ka bangi kwa la nu ngim le tinga ko aban ong ki para samla ba nginde ban pe tingi ki we ba kite ki la ani pe la poi shete kite ki la te phiru phidan ka sab baru ahi don ka sab te pendan kam ya ka po jongi ka la dang im le man tala nu ngim le te kuble shi boni pi baru but
ngakemen ba pinang ikasyan ye ki para samla jungi ba nginget ba kamtam na kathan ri Bhoi jungi ba kinang buon shushu ki ban ya nanti ladam de hakani kalyang ro hinde kin buon ki lyang na ba ki buon ki samla jungi ki badan na kajong ka sap jungi negani ka state jungi kapini ba kini khna samla menta kidon kata ka mensiem ka jing thang ba tinya chakman kimle ran sho kadi kata bagi dong kam bagin push ki nakade hakanu kanu ka feel bakin ya chakman kimde baleran tapi trishtam na fiminod kila ban khe so namar ka don ko ga janme mala poi hi nang song di pa yo ngayo ko phone call na Delhi la ya ka visa jonga asa reject ne ka visa jonga la no nganyo am tip show ngasuong ka visa kam ju sa reject no pla apply fa le ko document ngasulong ma kala ban chu sim por sisni aski akan ma ngong nang song di pa la yam ti ang kam sure kan so la di pa ngom lele ka visa fin sa yo pi ka tu ka pen i ba ka jing thang na le de ka jing thang na le de pen i nangi ki khon samla ne manu hakani ka than jungi ne yido kum kata ka mensim ba ye ke ei bangi kwa ye ka ba ninya ka bet ka mensim ba hakaju ka par ngi bo ka jing duai nin yo ban khai so sam jing chang kata kare bang asham bang ya jan pi kare ka buk siar ba kani ka jing participate jong pi ka pen slur ikiwe ba phi pham long tang hang lia ko ri India tang han de state flale churu shaba fla represent la long phim di ba represent the constituency philong phia represent ye ka ri India hi kata ka di ka we bangi dei ban sarong gidi ban kemen ba phi ni nuksa pade ye ki we ba ki we ru kila ban tur shakmat haki feel ki ba per phi role model menta bangangai ba nangni shakmat ba phidang yai phidang treshitam ba kumguta role model phidam long ambassador jo ki cause ki ba he for different cause ibon phila ya shakmat tur namar ga ngai phi bar khai ki be don hangni ki kwa phi ben ya shakmat ini don kat bat phi ai long khti kaman ho ga kat bangila na ka bo jang le de ni kwa bagi khon samla bagi kiyo shakwa kata karge jumpa janga ngaru shwa ngathai tripor election mo aslan yetu habiyo khit so ga jing job but ga don ga jing trishtom kanu kam juan so dan kiba ha phiya jindi kidor ga jing so si kedon ga jing thot ga jing ta obstacle pada ndai bu pinduk men kita te katang kata hi hakani ka janmit masupa ban ong ba tang kawe baru khaj kadi ka jung piya ka banalor kadi ha kitu ki por ki sngi baru khaj ki badan hamne ka jing doi jung ki ka bajar jar ka pen poi yo phi sakata ka thong ba bo jung doi ndai tangela de hayi na sam baru khaj ki badan lang hangne bakin yo ka met ka bukai ko kya baka kam ka jam ki ka nyaj ben bat ka jing thumu jong ki kan urram tangi tahi hakni ka jan met kubleshi bon kubleshi hajar go kubleyu na kut kui pi baro